Hagajing lekai FIFA Under 20 Women World Cup Round of 16 haprenga Colombia Persia eka South Korea. Haba pai shagane gajing lekai ka Colombia ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka South Korea da shigol lanat. Badia gane ka shigol jong ka Colombia layo ban tep ha ka minit ban riu peu sau lengba ka kai sado. Ba lengba gane gajing job ka Colombia ka layo ban rung sya ka quarter final. Haga jingle kai hapdeng ka Spain Persia eka Canada haga ne jingle kai ka Spain ka lakhur ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Canada da ar la ka wei bari ka gol pen job jong ka Spain layo ban tep haga minin ka prap wei lengba ka Loris ba lengba ne jing job ka Spain ka layo ban rung sya ka quarter final. Haga jingle kai hapdeng ka Brazil Persia eka Cameroon haba pai sya ne jingle kai baro artli ki ken hun ki khai da mar shigol hadu bukot ka khandai peu minit. Badai haga extra time ka Brazil kala yo ban tap ya ka gol ka ba ar bar ka balai lengba ka dudin ha badai lengba gine gi gol la penlong ya ka Brazil bagan penlim ya ka Cameroon haga ne jingle kai da lai la ka wei ba lengba ne jing job ka Brazil kala yo ban rung sya ka quarter final. Hagwei par ka jingle kai round 16 hapdeng ka Mexico Persia ka USA haga ne jingle kai baro artli ki ken hun ki khai da mar ar gol nadu ka kela step hadu bukut ka khandai feminin balaha banra sya ka extra time ka balai feminin badai ka extra time kata ha ka minit ka khandai punyau ka USA ka layo ban tap ya ka gol pentam badai lama ka gol la penlong ya ka USA bakan penlim ya ka Mexico da laila ar ha ka ne ka jingle kai bari orung sya ka quarter final.